Nagbakan thup lang ka kyrtong uba Election MLA MLA ka so rabor ba bantay dor lingdo MLA ka mau kan raw ka People's Democratic Front hakano phai singi jong south rek ko lalingkot arja arpulai kala penbenai ka thup kyrtong beningkong jong ki kyrtong nak benta banjit nong thau an cha ka yeng dor bar thau an ka jala Meghalaya usnam arja arpulai Nalor kita ki arngut ke PDF kala penbenaru sahnringut ki kyrtong bakan thup yo ba syambok garot naraliang uba Roswell shut up na mau hati uba don lang soklet na umsning uba Romeo Pira Rani na East Shillong uba Ejen Star Kurkalang na Nongkram bat uba auspicious El Mauplang na Mauplang constituency halor ka jings muban mi no uba Hamlet Son Darling Wembley kamliam uba Jason S Maulong Wembley na umsning naka party ban yakon pat yak Election MLA naka National People's Party uba Gavin Ulaong ba amla ban penbor ban khang yak mon jongki way Ulaong baka don ka jingkta ka party lada ki MLA ki mino bat ka party kala yo ban sai kyrtong na umsning kat ba na melimpat wat la ka party ka trai kambaru hendrai hadu menta kimpat la ban rai ban sai kyrtong ki kyrtong jon candidate ki long kumni iba shamhok garot na po lai raliang constituency iba Roswell setup na po pra mohati ST constituency iba Donlang Soklet na Kyrwoh umsning ST constituency iba Romeo Pira Rani na po Kyrwoh East Shillong ST constituency iba Ejen Star Kurkalang na po RUR Nongkrem ST constituency iba auspicious Lingdok Mauplang na po Arpsao Mauplang ST constituency iba Gavin Migol Melim na po Alpupra Sora ST constituency bat iba Bantido Lingdo na po Apkundai Mokonro ST constituency te kidang don ki applications panakaliang jong kan teacher gin kila pendap le kidang don ki formalities bahap pendap nakaliang jong party kita kadang nakaliang jong mentang idang pelacoi first list ke second list ngin sapen pelaj padaki singi ki por kemenangan markom balong mentahi bangilas ngap ya ka jingpet ngo naki zonal committee kaleng ki badan ki bala long active kaleng sodong ka jilla ni expect kumno kumba sipo hado khatsan seat ke bana kaleng jongi kum party ngin penyen na ka benta kanika general election MLA aja apulai hoi namang isotku na umsing constituency ka liga rai ka blasim na kaleng zonal committee bana kaleng jongi ki don candidate wat pimi shakmat na ka benta kanika election MLA banwan Henry kumbalong menta po Meliam constituency hoi ka zonal committee kalong active Henry hadu menta na kaliang joki pat kimpak simla la man sim garai bat penmi candidate na kane constituency hoi namang isotu hakano no party sisin badan ki MLA ki bami kadang hi ka jing kta khanet ka party Henry banong ya ka mon joki breo ban joint national party ban khang na kaliang jongi tenginum la Henry lesi na kaliang joki lesi ganono garai ba sim lesi kane ka babado tam na banta ka jonki Henry na kaliang jongi kum party Henry nyamdan ehi persya eki Henry kata re ka man simet jonki lesi berkino persan joki ban sim garai ban joint sekui par party hoi na kaliang jongi hanu brai bladep ina de pan thau ka manifesto committee de shen na kaliang ka jongi kum party nin supply pai ba hagwai de par manifesto jongi kum party hakni ki tai ka banwan nin supply pai ba abai de ka manifesto em na kaliang jongi takarang ya de pan thau ka manifesto committee ni asi kindon naman ki changes ka tu ni hagwai de ba ka last manifesto kindon ka tu ni ki ban kaliang jongi kum party ni sodon kam hakani ki election banwan ni sakin thup akani ka manifesto to ban kaliang jongi kum party ni sa pemi te hakata ka por na kaliang jongi simangi pemi manifesto batma ni sa penso sa pi pat kum ki press ban pelai pan perso pa chi pa Nakaliang ba bantay do lingdo ula plapaj ba bawla terwa san klur banyakon nak NPP Daka ba ay kublay kitbok ki MLA ban mino na ka party ula kentaj ban kentho AA halor ka jingkli laki te ki MLA ki mi na ka party yo don ka jing terwa kumbala terwa ya u nge job sangut margi kersyang na banta bantau sarkar bantau sarkar na banta jongno na matau pai ba sarkar gare banlong na banta jong pai ba manai ke jing shakri ka bashai ba khod khanta ti ka banta ru ngong ipi kita ki numbers ki jongi ki bangi penian mang ka party mo kabrang sedang dinang yard step by step ngim kwa ahiban syukiu step naman na kiu step yo hab step sigong mo inya step by step
Today na tagadaw kapapalong yang ngiru kum ka parti ngida pet benya ba. What ya kini ki candidate ki bangi ong bagi nilek nak parti ru ngida keren ba. Balik sempore ngi bangin announce namang haban keren syai kalong ba la syai la sisngi. La pila job nak parti. Yo jam ba jam ne. Dekila job nak parti nama ka parti jong ngi job election ho arajar khatra kare ki issue ba kongsan ay khmat kare ka kamera bachno. Namar ba kal legu ka parti kala syam kya. Pun ba job election nak issue dai nam dai na kata. Temen baru ni ya ki issue hi ke bayi dai pa khmat nak bentar ka bet ke biang jong ki nong song po kare ka bayi jong ni kwa bagini kin long di bas camp. Ba ki bayi ya kare ka champion. Ki bayi ban syakri syal pa. Ni kwa kamta. Di kani ka banuan ru menta daladap election in sepay namar ngitin dalong kumno ngong ipi ngin persyang hi bani job bon tingin ya tresitom lang naman tagi candidate ito bat mangiru ladang ni job bon ngan itu ipi ngin sepay kalong kumno bagi ni thau sarkar kumno namar bani thau sarkar ka banuan ngong ya bani pai ba nang ba kipai ba odalayo ka sarkar kini kaman umdai begini khnyum kata ka di ke baro kawa ni kwa te na taka daw mental bangin yo ong lupa namar ka ban batahi ka din daladap ka election kumakaran ni president mo bong ngi ka kam election ta ong ipi ka song ba ka mon jong ulan ni jong ka te rei ya kata pa ka jing sngo ka jong kipat ba ni kwa ba nile no na wai party yo kidon ka jing sngo kwa ba le no sa party ba kham he te rei ngong ipi kata ka jing sngo haki nimla ban ong nimla ban kha tama ong ipi habakut hi ke jubab hi ban job na ban rem ke pa ba ha parti he na parti ret na ka de ke jinjit jong pa ba ti kata ka de ke jing so jong kismat na teng shu wish ya ki bro all the best dan ba mar re ke jing job pat jong i sawut ha ki por ke baladap na ka leng parti kala de kani ka de ke jing tai ya o anong no e ka yeng lo mo siang bas kan ni mentang ne namang yane alor ke isu yane alor ke nongrim ban ngin yane namar bangi kwa ban ai ya ke jing shakani ya ke jing sha ka ba khot ka ba shai ka ba hop chi pa ba no shong shong jong jalai tu ni bro koi yaki mdan ni e ban ong sho play yo i koi ka constituency ling la announce you candidate ru sa kawai dang up dengan sepat ka i ka banja ka i ban lo tang tai yum dan ni ban ong shimat tu mo ka ni ka kam ta ka di kam dei ta ka kam shimat kani ka parti ko mdei ta kanong kanti jongale ni jong ba geben ni jong ba os ni jong ba ai bor mo kani ka parti jong pat ba ladang ngim la ladan kiwai pat giman shukti kani kum ta te kani ka kam pat ba ro kalong kum ta hi te ita hi dei na kalyang jong ba sha ngi so kum tan mangilaya kran ngilaya perkhat ngilaya syong lai perkhat para mangi ka ka bangin jubab na kum kita ki jing kli pio pan kli ni ngim dan ni ngong pi shimat yan no kani ka kam bangin ka kongsan po pa ba ujit ni ban ai jing shakri tingin dadan ang sarkar ni hapa ai jing shakri ba ya ki pa ba nong sunong po ka constituency ka bi ni hapa ai jing shakri ka ba sha po katai ka dei ka nong rim nga snow ka ba kongsan ay ban kum na kalyang party ay kata ka kam shimet pi tip snow pi ka tati munot man ong daday man ba ya dan lang ya yo snow lang tenut ni man ong rim kata kam shimet munot ki ban ong abi kata tinga ong pi ngam munot di ban ong kam shimet kita ka syong ba ki shimet tiga iga banganga so shimet ngala pesno dari ka bak joki pat ka so kajing so joki kajing yade joki na marung ngim yate to mo na ka to mo ngim la ai bangin syakran lang ki kam para nong mikmat ya respect iwe mla ko syakran